Hadien ka jingpyndep ïa ka medical test ha Civil Hospital Shillong ïa saw ngut ki dkhot kiba suba don kti thaw sengking atiar ba thymmai kaba la tip ka National Liberation Council of Nongkyndong, ki pulit ka Crime Branch ha kajuh ka sngi ka 18 tarik Nailar 2023 ki la bteng ban ïalam tian bishar sa ïa lai ngut ki dkhot ba la shah kem jong kane ka kynhun hadien ka jingïalam tian bishar ïa san ngut ha ka 17 tarik Nailar 2023. Kum ban kdew, hashwa kane la rah saw ngut ki dkhot sha Civil Hospital Shillong ban leh ïa ka medical test bad uwei na pdeng jong ki pat um don ha ka met kaba koit ba khiah bad u hap ban shah sumar noh bad kumta la ïalam tian bishar tang ïa lai ngut. Ha ka 17 tarik ki pulit ki la kem ïa u area commander kane ka kynhun ha Ïewduh bad da ka jingshah kem jong u baroh ki la shah kem ki la poi sha ka 11 ngut.